Te kania kadai kataka temple jong play. Te hang ne ka Bible ko ang ba way korin ko lang ba lai ko ka ba khat riu ko ang ba pi pem tip ba pi long ka ying shong ublay bat ba u men sim ublay u shong sa hapo jong pi. Te hapo do nut jong ni ki kristan ki ba shisha ublay shong hapo donut jong ngi ki papriang bat kani ka ying mani ka datang ka ying ka pakentang ka ying ka ba ka jaka ya ka bangi lej ban yaro ban duai lane ban aingu ya ublay andai ublay u shong haga po donut jong ngi u shong hang ni ka donut andangi lan lej sha ka temple eu bleru ushong ka po donut jongi la ngi lech hang no la ngi lech ka temple la ngi lech ha hang no ha bang ngi lech la ngi priang yau jisu yau blay yau mensim jong blay eu blay ushong sa po donut jongi te nakata kadau ba ngi don kampan sang thu kani ka dai tang ka ying mani la da ublay la shong ha po donut jongi la ngi priang ublay Tela dangi lech hang no ru ublay u shong hi ha ka donut jongi la ngi lech yo la ngi lech klau la ngi lech ying mani ublay u shong kat ba ngi dang pediang ya u kat ba ngi dang khot ya u kat ba ngi dang yaro ya u kat ba ngi dang ich ya u kat ba ngi dang sumari ki hukum jong u yagi an jong u kum ta ter dia kan mau ya kani hang ni la ong pa bat pa u mensim ublay u shong sa po jong pi po jong ngi hang ne pat uta ublay ken ubala thau ya ka prathei pat ya ki ai baro ki badon haka aba ula long utrai ka beneng berka khandel de shong haka ying blay bala thau da ka kti de hang ne ublay ji shong haka ying bala thau da ki kti ki briu Andre ublay shong haka donut jong ngi ka donut jong ngi ka bala thau hi da ublay bat hang ne pat pi phem tip ba pi long ga ying shong ublay bat ba men sim ublay u shong sa hapo jong pi de la da no ru un penjot ya kata ga ying shong ublay ka bambut ya ka met ya ka men sim de ka bambut la dangi le pop ngi le ya ki bas new kata ke ngi penjot ya ka ying shong jong ublay ya uta ublay un penjot namar kata ka ying shong ublay kalong ka bakhuj de ka donut jongi kalong ka dai ban long ka bakhuj bat ka met jongi ru kan long ka bakhuj nang ba ublay un shong hapo donut jongi la ne un wan kumba hakato ka jingrai ka pa larwai don jaka na em hapo donut jong pi la ne haki donut jongi ti hang deng a try plus no thu pat hang ne pat la ong pa to phet yap no pi na kita ki jingle auria namal balai ka pen tengit ya ka met ka ying shong jong ublay ya ka men sim namar kata daw ngi dai ban phet yap kita ki jingle auria ki tin ki bas new nang ta ki kam ki bas new ki jingle ki bas new ye ke baro ki balong percha ya ka tin jong ublay ngi dai ban phet yap bat ngi dai ban pen khuj la da ngi la jak clear ngi dai ban pen khuj no ya kata ka met ya kata ka temple ngi dai ban da ka bangin kala ka bamut khnang ba ublay en wan biang ban shong biang hata ka ying jong ublay ka badai ka met jongi henry la da ngi dang le aurie ngi dang le pop e ngi le pop ya la ka jong ka met bat kam sim e ublay en pen rem bat un thang yang i aga jing bishar bat ha ka ngi ka bakhadu e kan mau ya gani kum ki kristan hato phem tip baka met jong pi ka long ka ying shong ublay la ne u men sim ba khuj uba hapo jong pi ya uba pi la yo na ublay bat ba phem long la ki jong hi ngi la yo ngi la long na ublay ngin nam long la ki jong hi namar kata kadau la ngi pentengit ya ka met ingila pentengit ya ka
ya kaman sim dia ublay syong tane wan dia haba uwan ba haba ublay syong ki do nut jangi te ngim sung thu ngim champang ngin kuslai ngin singusi kum tatater ti hangni la ong ba namar bala thit no ya phi dakat dorba ublay la thit no yangi dakat dorba di namar kata to pendon burom ya ublay hakamet ka ba mut bangi habban kamet jangi kedai ban long ka ba kuj ya ka bangi la pan kuj no rangi la long ki batengit ngin pai no isya ublay ngin khot kerpat ngin pan map ngin kala ka ba mut kum tatater hang ba ublay un pediang ban wan syong ki donut jangi namar bakat kini ba abangi pendon burom ya ublay hakamet bat hakaman sim di ladang ngilek kum ta te ngilong ki jong ublay di ladang ngilek kum ta te nginum long ki jong ublay di kini ka jingi kai kolong kapal lingkot di saya sampat hak pat ki video ublay sibon